Kublai ifi baro na gospel kat kumu Mateus kalanong kat pra record kat kandai badarpu sakaneru ngong ifi lada arngut na fi hakane ka perthei fi hap jingmut lang ban pan ye ukpa beneng jenga un ai fi haba arne laingut ke don lang haga kerteng jenga nga ngan don rengkat batki Fibara pila sungtu kajinghikai bau jisu ai ngi lang ba kene kaktien jungu khamtam munta ka por lockdown bangi duai lang nga kermen baro ki ingesem jengi ngi layo ka practice ka jingmilin ban duai lang man kesingi khamtam lele gine ki khna ki basngap yanga nga ko banong ki mo fi de belong baning kong ban kan mai me pa ban duai bat phimde ban samthia ne phimde ban tight banduai repide banduai but jisu ong yang ikum no pia hap jing mod lang ngala wat jutam barim ha kitab Daniel kalanong ga balai de khot san pu we ni pule gumne kita ki laingut da kawe kasur kila yaro kila pandan borom bat kila kerku ya ublei ha kata gala warding kidon hala warding ni don ha covid kine laingut kaju kejing muda kawai kesud kawai kejing mut pidewan pule best kena kejing dua jung ki ngin phasha kam ki kam jung ya apostle kalanong bani kon de khot khasaw kala yakundulang bun sin ban duai da kawai kejing mut lambat ki kan the tat ngasu pule shua jingwan jung jisu hadin ke jingwan jung jisu bat ke jing ka jung jisu barakia pani yangi kaju ke jing shisha te ngasu ko ban pankan mai fi mo akane ka por jong ka lockdown long ka por jong ka jing tieng ba ngi kum ka ing ka seman ka singi what I down mo ki ba thai ki ba no doubt da but kawai ka jing mot da kawai ka sur lada hade muntang ngi sngo blai u climb singap ka jing dua jingi thrai ni hap kemelin kemi yed ya kemensim yela de ban kum ka ing ka semru ni yela ya dua ha kanu gurukum ban menta ka singi ngin sa dua lang karpang na banta baru kito ki ing ka sem ki badang don hap deng ka jing ya pai dia pra na kanu da but ki don kam ka jing dua lamba ka jing dua jingi ublai un andra biang ka jing su ha kito ki ing ka sem mo firu menta ka mien da fi duai wat klet ban kan mau ki don ki ing sem ki daw ngin nampet mono babakla mono basingin nampet ki to bar khoin re man sen jong uble kan wanra ga jingit ka jing shi shai ka to ki ing sem kan nginget uble sngap ya ka jing duai jingi but uble baran bor baro pa baru kun baru man sem bo khoi an kar ku fi